every household. Ka kenhuan ka batrain na kabenta ka yo ka kot ka babit babyang ha kaliang ka boarding. Kalay tray lang bat ka Barefoot Trust Northeastern Hill University, Don Bosco Technical School, bat Kawei College ha ka Ïalap Ïariew bat Pynïoh Bording ya ka Jylla Meghalaya Baroh Kawei. Ya ka balaong baka day ka jing persyang ban pintray kam ya ka boarding ka bakhot na kabenta ki samla ka thanj tay lak mingi. La kami lintiru baon sa panlong ya bon tali ki program ay jing hikay la ni ki workshop halor ka pang padeng. Electrifying Meghalaya and exploring entrepreneurial innovation in electric mobility hakini ki kinyat sngi ki manwan. Kini ki workshop kin sa pinbit pinbiyang ki samla puli, kinong tauan, kinong sengkam lajong, bat ki wei ki riu shimet, ki ba tip jiliu syapang ki rukom trekam ki ba buon jong ka boarding electric, bat ki jengkta ki ba buon jong ka.